Kublai shibon perlok sesisian pat ngakwa ban ai kublai ye pi baro ban ngakwa ban pen i ye kene ka video ban ai men sim kham tam ye ki perlok nong rap ke jongi ki baju rap ya uso strawberry yu i hang ne menta ngadan ha kene ka kper strawberry bat ngadan ha kene ka petik sendiri bat ka bathoru ye ka contain pick your own kene kade ka video ka ban ai men sim shisha ya gitu kinong rap nadu kasnong maudu nong Stein West Kasil district nang ta kinong rap kiba na East Giant Hill district kiba na Tuber so asri kinong rap kiba na East Kasil district kumha kasnong Sintung nang ta ha kasnong Sawar nang ta ha kasnong Maulang bat kibi kibay kani ka video kan I sim ya ki para nong rap strawberry jungi banyim day bansa akut tang ha ka rap bat ka papanpoy ya ki strawberry jungi syaki yogi hak maling ba kini ke video ngakwa ban ai men sim fi mangidai bandan ru ya ka rukam perkhat ka batmai bangin pelong ya ki jaka rap ke jongi kum ki jaka ya ba ki toris kinwan ban jungok kai bat ki toris kinwan ban rung haki per ke jongi bat ki toris kinwan ban khet yo so jongi dara ki jongki kti bat ngin pen ya yo na ki per ke jongi pek ya kini ke video hadu ka bakut penyo i ya ka rukam rap strawberry kaba kinong rap apo Malaysia kila bot ya kani karukam rap daki pau snam bat kalalong shisha ka jing ai jumentoy bat ka jing yo jing kamai ka basyarkai hadu kata-kata kadan mata ni apo ka per strawberry pengen pen fi ka kisna ya uni uding hakata karukam bakanong an ka kejat ni contoh tanong tu pade kisathung pade ya uni strawberry fina pet nang ne untuk uni long sikerdan uni long arkerdan dengan peni fi hang ne ba fini i hang ne ki bu don te pe kipen scam kum tu tenang tu pada te fini i uni ujung thung begitung hai ini i container lane ini kios sentiu nang ta udon pada uni grip irrigation by yang strawberry man kapor telarang ipet yang ne fini i ba kajing mi kajong strawberry kalong kerdan ada fipet hang ne penyo i ba uni strawberry udah si kerdan anta uni hang ne udah ar kerdan but uni hang ne udah lai kerdan telara fipet kum tu kani ka per strawberry kila design ha kata kerukam kaba kalong kerdan te kani kadika rukam rap strawberry hapo hang ne hapo Malaysia bat niyoi ba kajing mi kajong wei ten rai ding u niyoi ya kajing so kajong pet unet na wei ten rai petang na wei ten rai penyi ba umi hadu katto tenang ta bade arang pet yu ba khambon niyoi pet une tang na wei umi hadu katto teli pet katto teli te kalong ka ik ka ba itanan kalong ka ik ka ba kaba kila sna hakata karukam kaba wei ujung thong omde ban bentot ye wei ujung thong bat kila bu bitik hakini ki container kumne te angta bade pe usoro ki babon hi uso long ubahe amto pe uba isnyam ha long amto te nang ta bade kaba best kalong ba ye kini ki strawberry kisha yaki nong duan jong kai perthai bakin kheji kini ki strawberry bat halidin bagila dap khen ki sara counter bantau ta pada ki sayo ban ds dan ya ki strawberry te ka jungwan jugi toris chane ki wan da ki lak not wan jungo ya kani ka kor per strawberry ka badan hakani ka jaka hangni apo Cameroon Island perok mentang ladan hakani ka per strawberry kumtu ngalapan EFI ba kisna haka kerja balong kami kumtu kalong kerdan ya hangni kila bantung adu dan kicaka ki batung ar kerdan dan kicaka ki batung lai kerdan dan rei ngeyoi ba ka jumbu akini kikiu ka ailat ba ya strawberry ba un penmi yakini ki ban penmi kitanan ban khashi bon strawberry natang na wei dongkong strawberry kami i hangni ba kani karukom ne kalong very scientific ban i hangne ba kini ki dripping system ro kilong kibu kini kini pipe strong kini ki pipe pe kini ko kawan nene na strong
pada pembuk nu pai bai na tro penyak ya kan ikum tro yang ta pada ki yo ba ko ka yo bantu ba limba kini kita dripping system bagi praktisan me hapo Malaysia kajungan jonga hangni kalong ban yo ya ka taga scientific la ni kata ka ya ka but start ka jong kinong rak hangni ban bu ya ban bu renti ya kata ka jingtum jong ki strawberry bat kalong sisa ka ba itenat bat ka ba kambes susu kalong ba kani ka jaka mata kalong ka wei ni ka jaka jong okai ka ba ki toris ki wan hi ban khet ki strawberry nang ne bat ki di ya kini ki strawberry direct ta ka ba ki beri ki khet ki strawberry ki thau adi na ki sakan ka bisa dengan suplemen bang adon mata ha kani ka strawberry bat ngakwa ya ka ba ban smutu pha kumno lapen thung bat kumno lapen ya yo strawberry ke kumtang suplemen badan mata ka sini hangye po Malaysia ka ba po Cameroon Highland na ka banta konon jung strawberry perlok nga suplemen ban pi fi pamenta na dan ha kani ka strawberry baik ka bawan ki Torres ki abi ini isang bat iwi kanchi te ka experience ka ba ki Torres ki yo lat ka long ba ki yo ban khet ya ini strawberry dala ka jong ka ti na ka ke untuk bat ya ini strawberry ki bo ha ini isang kai ka ba pla ka long ba uni strawberry umdon kam than ban ya jingai shaki yo ki hat namar ba ki Torres ki wan yang ni ki Torres ki wan ban khet hi yo ni so uba ki bekla ibang banang ta bade mentang ampi ifi ba ini kriya ibang ala ngara khet menta ka sngi yo ni so nan haban ra ket sa thau nda ke ladap thau ngin sa haban siu pisa ban sa yo ban ra ban bam yo ni so menta ka si te nagata ka daw ka jungman hi jonga menta ka sngi shane kalong ban pen ifi ba umdei tang bangirap yo strawberry ba ikut tang hakper ndrengi laru pan pelong ni ka per jomi ko po wei na ki jaka chuma kai baki brio ki Torres kenwan ni ka ban chungo ya ka per ka jomi bat ken man khet ki strawberry dara ki jom ki ti kumne bat ken yo ru ya ka ban bam ban thi bat kalong ru ka jom punya yo ki strawberry na ki per jomi Hadin bangaladap kait yakini kisok strawberry ha isyang ngelawan rak siapa counter hadin bangalawan rak siapa counter kila tahu ya uni strawberry zonga bat kila penpack haita irukam iba itenat ba bat ngelasiu ru ha kani kesengi da ka pisa $, ka balong $10 bat kila penpai pat yanga $1 ha ka pisa ringgit hadin balapoi hapo ka jakasa ngelabam ya uni sos strawberry bat ulong sisa ubas nyam bat ubat yang